embassy jong ke India ha China ha ka nyotare ujamang arja arpusan kala ai jing hikai ya ka tanat Khubor jong ke China ka Global Times halor ka jingpen mi ya ki Khubor thok ka blapan pau da ka Pakistan ha ka be day bat ka jingpen bathai ya ki leng so nyapam jong kari India ka Global Times kammenshwa kala tho da ka bakdo ya ki telong Khubor na ki tanat sipai jong ka Pakistan baka Pakistan kala siat ya ki lightly ki leng so nyapam jong kari India kum ka jubab halor ki jing hiar thma jong sipai India na ka Air Force sa Shillong Mail Day menta ka sngi kata hadien ka sindur operation baka embassy jong ka India kapadan ha Beijing kala kan tho jur ya ka te ka kot Khubor namar bakala penhe ya ka jingpen tip bam day yakane ka embassy jong kari India kala tho ha ka Rynsan X da ka baong ko Global Times ni ai jing mod baphin wat ya ki jing shisha bat banti banya ya ki telong Khubor jong phi haswa ban pen mi ya kum kane ka jat jingpen tip ka balong Bakla la ong ru baki katu kan ngot ki nong kersan jong ka Pakistan ki la pen priang ye ki jingkan tho bom don nong rem ha ka jia day bat ka operation sindur da ka ba persang ban Ïalam Bakla ya ki Paidbah bat ka embassy ka la pen sngo da ka baong ha ba ki lat pathai Khubor ki pen bana ya kum kini ki jing tip khlam da pen shisha ya ki telong ka pen pau ya ka jing Bakla ka bajur ha ka jing ket khle bat ka nong rem jong ki nong tho Khubor ka PIB fact check kala wanra ya ka jingshai halor ki Khubor lam ler da ki dor barem ki bapen I ya ki lengson bala hap bat ban pen sapriang biang ha ki dor ba pher ha ka jinglong jingman ba menta jong ka operation sendur kum jong ka Indian Air Force IAF MiG-29 lengson nyapam ka ba hap ha ka jela Pakistan hau banai nailor jong snam arja arpusaw sakawai pan ka dei jong ka lengson nyapam jong ka IAF MiG-21 ha Punjab house nam arja arpuwai Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, duna ki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut, ped ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya